Shubor nakaslem jong unongsan Hima. Ka Khasi Author Society kalagentu ya ka Sorkar jela bakan hikai ban kran Khasi ya ki Ophisar na bar jela habakali itho ya ka Ktien Khasi kum ka Ktien Sorkar kani gijing penpau ka de hadian ba ulat ka jela ha ka arpo nyotrik menta ubna ya yong ulat soi bat shan muhor ba ka Meghalaya Official Language Ordinance al-Hajar arpo hendriu klatrekam habekran berkinong tho khubor u president ka KS u Dr. DRL Nonglan Ulom baka Sorkar jela ke jupenong ya ka online class hak bagi no hikai college ke ju hikai ban kran Khasi ya ki Ophisar Sorkar hendai bun ki IS kim na shimtikna kumta udan jingkermen baka Sorkar kan pentri kampura habaga Ktien Khasi kalalong ka Ktien Sorkar bat bakan ai jing hikai ya ka Ktien Khasi ya kinong trai Sorkar kibom dei Khasi hak ju kapor ulakentu ya ka Sorkar bakan Pynbun ki ba Pynkylla Ktien khnang banam duko habal pentri kam ya ka Ktien Khasi Udan jingkermen baka Sorkar kan wanra daka bil hayeng dorbar hapo ka hendru benai knang baka Ktien Khasi kan nong ain pura namar kan ika ain menta ka dei tang ka ordinance Ka Khasi Author Society ka penpau ye ka jing dokumen sikadaya na ka benta ka ni ka jing penulong ya ka jing dawa ka jongi ban penlong ya ka Ktien Khasi kom ka Ktien Sorkar hapo jong ka jela ti nilayo ya ka jela lasan po snem tenrei dei tat hadu menta ba ka Ktien Khasi kalayo ya ka kerdan jong ka Ktien Sorkar ke bapura kawai ke Sorkar hadien kawai pat ke Sorkar warlang ila dawa ban kentiu kerdan ya ka Ktien Khasi kum ka Ktien Sorkar Andrei lengba kini kisnem ki baladap 4 simla ban penulong toy ngimla klem dakan mau ba kasnem arajarsan lengba ka Meghalaya State Language Act na penlong ya Ktien Khasi kum kawe ni ki Associate Official Languages Andrei ngim simhun ya kata bat na kawe ka snem ka snem gilaya dawa badai hadien kini ke jing dawa ke batenge ke bangilarai hobnai me mensyam snem arajarsan aga General Council jongi badai ban penulong no kini ke jing dawa bat ila penlong ki jing pensyai pai ba bat khamtam ha kini ki bnai beladap habro kisnat jong ka society ki bangidan nyotli kisnat kentup ya ka nongstoin ka mairang maukerwat nongpo jawai kliriat bat sora hadien kini ki jingelang ki bangilalet siopai ba ka Sorkar kelas ngap bat kelawanra ya ka Meghalaya State Language Ordinance Al-Hajar al-Ponreo bat lakhot ingi ya ka khatndu trik bani kren halor kani bat kla pentep bag lawanra ya kini ordinance bat menen kasngi arphonyo trik ngilayo ya ke jingmen jur jong governor bat la publish ya kini ka ordinance menen kasngi hi tikumta kum ka society ngi pediang ya ke ba ka Sorkar kalale hanrai ke ba ka Sorkar kalale kamdai banlong tang hakadur jong kashin lane ka sembal kajing dan kam jong ne ka ordinance ka syong ha ka jing pentri kam ka ba renti ya ka ha ka sensiar ka khadar ha ka pule puthi bat ha ka jing dai jong ki tenat Sorkar bat upai ba tinakaliang jongi ka Khasi Author Society ngikwa bani i ba hakinu kinu kikam Sorkar kajing penankam ya ka Ktien Khasi kanlong kabala ban penankam
haki kerdan baro. Hoi kat kum kini ka act, kat kum kini ka ordinance, la kam kedau ba an pendan kam ya ka Khasi, la kedau ka ordinance, hai kini ka baki ong Khasi Jantia division, ki district Nyautali, hendrai ke jingkwa jongi ka Khasi Author Society kalong bawan bantho city syaki klido lani ki heads jong ki directorate bat ki department jong ka jela hero dai ban pediang ye ka Ktien Khasi. Kini kadang dai tang ordinance ikermen ba an samanjur ya kini bat penong ya ka an lani ka act hagadorbar ke ban solong bat hagaji kendo baru chief minister rengkar berangut ki deputy chief minister jong ka state ngilaong ba habasna iki rules dai ban khotlang yangi hoi ki department kila ban penkre hendrai siwa ban penbit penbiang yaki rules kamtam ke Khasi Author Society kedai banya dan benta bat lada ka jing penon kam yaka kamlong ha kadur ke babiang na keliang jongi lese ngin hab ban ong ba ke Sorkar ka hab ban penbiang te kumba ke Sorkar kala pediang ban penulong ya kini ka jing penong ya ka Khasi kum ke Ktien Sorkar ngiro ngi penpau ya ke jing sungongo ya ke Sorkar bat ikloy ya ke ban ai ya ke jing trelang na kamta kino ki jingduna ki bala bandan hakni ka ordinance bat khamtam hakaba punkre iki rules ta hakabe dai pat bat ba ye ka Khasi la kam kom ka ta ka baki on ka medium of examination tang hadu ka kedan primary na kamta ki wei ki subject like no ya ka subject Khasi bala puli hadu ka PhD ka ti kumbalong ha Assam ka balong ka official language ka Assamese ka balong ka official language kidan ya ka Assamese medium bat kumjuro ya ka English medium ke jingkwa jungi ka Khasi Author Society ka long ba dai ban wanra ya ki English medium school kumjuro ya ki Khasi medium schools apo jong ka jala handrai ha ki Khasi medium school dai bandan ke jinghikai ke batikna ya ke English ba ki nong pule kinnum dan keno ke jing du nong la ni ke jing duna no ke jing plot no ha keling ke English but kumjuro ha ki English medium school dai bandan ka subject Khasi kum ka compulsory paper kenang bagi tu do pule ha ki English medium school ro kin nang ya ke Khasi te ke jing pentrikam ya ke ni kamdei ke basur kandawa ya ke pisa ke tingka ke babon ke jing thokon ki nong tho ke jing sina ya ke syllabus because ha ki subject prepare ong no menta kan simpor ar license banra ya Ktien Khasi ha ki subject baro hado ke kedan class A namar menta kan tang hado class 5 hendrai ya kata ladar Sorkar keman la ban pentrikam hapo ki license bat sausnem ke Khasi Author Society ngidan lon ki nong tho ki bala ban tho ki subject prepare dia se ongno ha ka sen jam ke ba lani ka face ke ba da ong ka tinong we la ban kentiu sasya ka kedan secondary but higher secondary kita kamat hado class 12 but ladale kumta ka kam tho ko Khasi ni ki subject baro kha kanong the way na ka kam ka ba ki restart joni kila banno sinyang siya ka judgment reo kan kentiuru e kayo kot namar ka kam tho ko na kam tak subjects baro kha kan dei no jongi hi namar hado mentahi ki balapas ki subjects fair hado ka kedan PhD Khasi jongi kimduna sho te num dan jing ARM ban tho ya kano ka subject ha ka Ktien Khasi te ki post nam ki bahadian kala ban long baya ka Khasi la ban kentiu kerdan kom ka medium of instruction that medium of examination what hadu ka degree level
kumbalong Hasam kidan ka BA lani hoi ka Assamese kalong hadu degree level, ka Bengali ru kalong hadu degree level, nanta Tamil, Malayalam bat kiwai tika jing yale jongi kalong ban penpoy kin Khasi shadow kata kekatan. Dan pensuk pada ya kajing ya dai paiba bat ki Ophisar Sorkar, ka Sorkar kadai ban penlong ya ki course. Ong no hakatir nongway ke capacity building ban jing hikai yakini ki nongtre Sorkar ki bomnang ye ke Ktien Khasi ong no ada kaba nile yakini ki online course ki fer muntaru ke Sorkar ka don ni ke bakum data ki don ki no hikai college ki dah hikai Khasi bat ki ba jing hikai bat ki don bun ki IAS officer ndai kim da one pista di mentah haba kalau long ke Ktien Sorkar kurang itu ki ba Sorkar kan hanya ke program so ko ipat ke ba ko mentadau ke long ba kajing Pynkylla Ktien lani ke translation ke Sorkar ke dai ban bu no ya ki translation cell lani ya ke kenhun ke sinan rekam ke ban pek bek ya ka kam jong kajing Pynkylla Ktien bat bantung ya ki nong Pynkylla Ktien kat badan kam lada mle kumta le se kar kompetri kam ya Ktien Khasi kan nembang hakadur ke bangi ni nanti ingit kam bab Sorkar kan simtia kumba kala pen ulong ya kenika jingdawa ka jongi but kini kabala pen ulong mentapat ngindai ban sim ba kini kalakot kini tangke jing sedang ke batmai balai ngong kumta namar ba ke Ktien Khasi hadu menta kampat yo jaka haka kernet ke bapra jongka riti sinsiar dari India hadien jongka dorbar kaban solong jongka dorbar thawan ke jela kaban solong ngin sakentu ya ka Sorkar jela bahkan thok biang sedeli seka home ministry ba menta Ktien Khasi kalalong ka Ktien Sorkar bakura po ka jela snobha ban simno ye kisin jam ki badai ban penyo jakano ye Ktien Khasi hapo ke kernet ke bapa ban kata kadai ka thong ke bapa kumbangi la yaki baru kata nginnem sange ban yaki tathado bangin da yo I hakwe gasni ba Ktien Khasi kamdai tang Ktien Sorkar hapo ke jela umrei rayo jaka hapo ke kernet ke bapa jom ke kisah kumai siguan kamda de tangkini ka daw kini ka long kaway na kibaguan ki daw handray kidon ki Ktien kiba lalong Ktien Sorkar nado basdang ki bompat hapo ke jelai jong ki ngamad handray ki bompat rung hapo ke to pra namar ba kitu ki jela kim simna kitkia ban yele ban pedrung ya Ktien Khasi po ka dengan kebapa ong no kum ka Sorkar Mizoram nadu ba kayo ya ka union territory hagas nam khatlas pa amje pa la penong Ktien Sorkar hapo Mizoram nalayo ya ka jela ka bapura hagas nam khatlas pa amje po praro la beteng ya ka Mizo kum ka Ktien Sorkar jong ga jela handai kim sinya ki tenge ban pedrung hapo ka khmit kebapa tal mangiru ni la penong ka associate official language nani Ktien benrap jang Sorkar nadu kasnem ar jarsan apo ga jingalam jang madri lapan handrai kiwei pat kidau kita kidai ki bakham komsan kiba long mojen put nani penslam ni ki jingi ro po ni gopla but hagi jinglap jongi hagi jingbudin jongi chalong ka jing bomdan ka jingi trei sunrop lani trei lang apedeng ka Sorkar jela bat inong nikmat se parlimen ni kan mau hatas nam khatnai pa tandai pa lai teli Ktien habala amen lan penbhai ka knit wafra la pendung thmai po ka knit wafra bat artli kidai na kini ka dong se telami kita kidai ka Manipuri bat ka Nepali
Manipuri ha Manipur, Nepali ha Sikkim. Itu ki Sorkar ki Singkhiam ha. Ke Sorkar jela ki Pajba ki Trelang. Da kawai ke Jingmat, da kawai ke Bor, kawai ke Bud, kila ya kaban pun ulong yang doa jengki. Ta, tie kasnam arajar lai la penhabian yang kini ke Bukran. But hago tu kasnam sautli ki jaktin batmai ki yo rumbiang. Ako ka kini ke Bukran. But hagani ka dong setelam ni tanggawai ka Ktien ka bayo ro. But kata kadai ka bodo. Kini ka Ktien bodo ro, hago tu kopor kampat day setia ke Ktien bala itu daka Sorkar jela. Ta tien rei namar ba ka Sorkar jela bat kinong nikmat rengka rupai ba kawai ke put kawai ke bor ki yakhi dia dawai kene penbor ke Sorkar India bat penrungi Ktien bodoh apa ke kene ke bakra. Ta tie ngimla bandan ya Indonesia ba ke jing penong Ktien Sorkar kan long kawai ni kinong rem ke baklaim hanrei ke badan kam kedai ke jing simkia jong ke Sorkar jela bat kinong nikmat. Hai gitu ki arsin ba amen ya ka khnir ke bapra ki MP jong ki kren parlimen hanrei ke kampat na ke jela lempa se ke ministry ke badai. Ti ha ka tagar kam tingim ko si bani isu ya ke ni ke ju ke jing duko. Mentangi kentu ya ke Sorkar kinong nikmat sedeli bat kinong nikmat hagador batawan bakin yesno tilang kawai kembali ka jela asam haga bapendrom ya ke Ktien bodo haga kendir bapra kembali ka jela Manipur ro bapendrom ya ka Manipuri kedai tang da ke jia Trelang jong baro nipa hangi kumba kalong mentangi yo bahaya ke jia Trelang ngidan ni ka jing sko diaw khandiat haba ka ni ka assembly session la ni ka dorbar telang baladab jong ka dorbar khawan ki jala ni cuman ra agna gamat hendrai kumba kalong menta ki babun ki nong nikmat ki aiman sem nakling ka Sorkar ro ka sa skore ka jing dawa ka jongi bat khamtam ni das ngungu yakini kisang ki baper ki barong kekti kaman kekti kadiang kajongi habangi penlongi ki jing pensai pat ba nomor jing pensai pat ba ni ha pensai ka Sorkar ni ha pensai ro ki para nong subsnong kini kisen kum ka Khasi Students Union nanta ka New Trap Youth Council nanta ka FKJGP ka HNYF nanta ka HANM nanta ka WKSU ka JSU ka Hito ka COP kini ki senjuk sen samla Shnong nanta wat ka Jaintia National Council itu baro ki ai ka jing Trelang na ka banta ban pun ulong ye kini ka jing dawa jongi but ka jing sungu kalong sa baro kini lam de Khasi Society ki khot jongka ki seng tremon sobha ki bangala ong mentan ki snat jongi baro nyotli ki pajba wat yeki nong nikmat ro baro ki bamsim lakdau ti persya ye kene ke jing ki kabamat ba kita baro ki ai ye ke jing Trelang ke jingjong tolong ke jingjong jong ke judgment real Khasi ke judgment real nyatra u lara ya ka private members bill Shimla ya ka banpen urlong lani penbor ya ka Sorkar banwanra ya ka official bill. Kala banlong ba kamdan ke jing ya Trelang ke bakti kena pedang ke Sorkar jela lesi bat hukum unong nikmat ya ka parliament. Jinla da kadon ke jing Trelang pedang ke Sorkar jela Radam bakla hai gitu puar, hang ni ro kadai keju ke Sorkar, hang thi ro kadai keju ke Sorkar. Kin jindalala ban wanra ya ka official bill, ban habarat ra ya ka official bill mdandi ban yo ka majority. Lawan ra kaling seserte. Dan rai kira ya ka private members bill kanungot pila ban yo ka no kersan. Kay syukur tamba si pendap ya ketuga benta
Andrei lembah kini ki post nem ki baradat ketu ke bang ong mende ba ka jinga trelang dan ka coordination ha pedeng jong Sorkar jela bat ki MP jongi ka telat hadu kata kam dei tang ha kini clear nem balada nado khatna ispa khna ko ara jor lai ter hadu minta ngimi bakadan ke bakum kata ka jin kan bat phi nama kene tang ordinance pon tribunal phi lai kan Sorkar ba kan man rakyat ka kain berkurah pon tribunal pon terpar kasu ni pedang ya kini nama ka hajin sya ki persiat ba jongi ni dawa ban pendong ya ka darbar ke berkepan lene special session tenrai ndak kira khot ini ni sutu bahaba ka session kamdan kela ban ra ya ka ordinance lada governor u pedang ya kata but kamdai kelenti ke babakla dia hendrai hapo kan rubnai lani haguno no por balong ka darbar thawan hagata ko por dei banbu no ek ordinance banyo ya ke jing banjur lani ratification jongka darbar thawan badai kata nak kedem jongka abang kedua chief minister berbero armut ki deputy chief minister kila menjur kata kinwara ka darbar ban kinwara bat kanumla ai bandong bakan susah tak ordinance ini suatu bagian kita lah ordinance lah ini. Jadi bat kajin penterikam kidan ki benta ki balak dan penterikam no mador. Handai kata ro kanum la bandong nomor ka Sorkar ka haban senaya ki kendan penterikam. Ki rules ti. Ka haban senaya ki rules, lada empat senaya ki rules ro ka hi ban si penterikam la ka penterikam. Ti kan simpor hi katu kan ne benai le se ti katukan ni ki bayadai ongno tangbat ke jing pha city ke jing kini kita ki kam ki baret ki bala banle tela banle no ano no ko andai kum ni gitu ki ba dan kam ya ka polisi ke ba lani ka kontrekam ke ba hab banda dan kam ya ka ya ki rusham phang khamtam kum ya ka education mo kum ya ka pulya ka puti dan rai ngi kermen ba ke jing kontrekam kandong kumang lo om ne kadai bandong om tang kum ka sin dan ne ka sambal ndai kandong ka dol ka ba dan jimut but ka jing dan kam jong ka ordinance lan ka akro kelong tang ka jing la dan pentri ka bunti ba kikna ka lumda kum ta kan num dalong ka jing dan kam ka ba kha tinakali jong ni ngin pet nor ngin pek ngor bat ngin airo ya ke jingat rilan hakning ke pon tribunal bakin tuan rakyat ka ain phi kan Sorkar bakin kentup lang phi ban jumut hatta ka so baki rakyat ka ya kabel bodoh hakabede bat ke jing wanra ban menjur hadar bat hawan ya kata ni klam ya kren kata kalau ka jisa ndai ni ong ba hak basnai ki rules basnai kin dan pentrekam ya kata te klam ke jing dan lang jongi nginum la ni lalap sisian ya kajing pendankam kajing wanra ya ka assembly resolution ya tray tamaki da ni la yo mengi kambian ni hab dawa dan penong ya ka special session but hapu arbnai ki hab dan penong but ni sa pendiang mengi la dong but nadu kata ko por ka Khasi society salong no ka seng ka ba hadu to resolution ba ong literary society is a society recognized and funded by the government in line with Sahitya Sabhas in other states. To timentaro ladadan kino ki benta Kiba kam bet kambiang na kajang joni imban se ban kedawi kita. Tendra ya kaji bunta iki rules ladala ya don lang batni na try kan bet kambiang ndai lak man lahapan ko kuasa.